Oktober rang pertep ni dai kinong nyabat ngim la ngi kum kasing nyabat ngim dai ban ong tang ban nya akibat surok ndai ngi don ka we kajing temu bangin ong bangin yarap lem ki basyam jenjar basyam manat kum kas kinong nyabat hi ni yu i kana kajing dia akan ka lenging jong sem pi sim kini kajing ajong i laki long ki bakin dia ni ai datang sim jong kajing ya lah. Kum kadak jong jing sngolem but le isin ai hakaju kapor nagaliang jong ganhun kinong nya arshaka ka the ultimate legend bikers association menta kesngi kalalit ban ajing rap da kesong pisa but da ki jainkup yakawei ka long yeng ka blasha bamdu hakading naga shnong potja ut southwest khasil district laban penkin mau bagani ka jingplu yeng kadai ha ka arfetrik uno opera araja arpuar but kadai ka yeng jongga kong meriti shilla but uba honest boys emle haringkat ki sangut ki khon ha ka bagani ka long yeng kaladu e yala ka jong ka yeng ka sem ha ka ding ka baklang namar kata ha ka ni gesngi hadien baka kanhon kalayo jingtip halo ka ni ka jingjia kamshim la sngap henry kala lej ban it ya ka song pisa but ki jankum lengba jong uba welding shilla general secretary jong ka tulba maukerwat unit but la yo ru ya ka jingkren I men sem ya ki bahayeng asem jongki ni ki lanot but hakaju kapor la yo ya ka jingduai na ba one kit nong country organizing secretary jong ka tulba maukerwat southwest khasil district ka tulba maukerwat unit kala ai ru ya ka jingkub lei ya ki brew ki belai sno aktilem ban ajing rap ya ka ni ka longyeng hakaju kapor na kalyang jong ki bahayeng hasem kilapan pau ya ka jing songu ya ka tulba kablawan ban ajing rap but I men sem hapadeng ka jing so sik thang ba kila do no ya ka yeng ka sem nakadaw jong ka jing bamdu ka ding ông chặt jual khoan usa terla ada na jual te urat nak dan di usa abu te karat habu ulah amai dan acung te tharai ki tebek dan te anyong alur tak khoan ya ngari siau la ngadi teriak klau na cung klau kan andreat cung tak mut pikam laprat hapor buka iya ba ya ngwa anak siu de mars nek pung se mana sa klau tapi en kon kanungon kan sang en men sau biare dong uto kon wa uliare do kitar kila bon buco bon bucoran bon bucoran te ni subu jonglut ni la kan no tra jonglut pi ni baro khaj kan makan kanang lut la bon no bon ai chuang na mar kin tiar tari sampai la do bara bon yang lut tapi ketek no kalian ngidap da kajing sngeusi ya ka bangin syuang no mar bangin ladu sisai kata ka ying ani ki jong don kam jong phi mo kum ka ying ki jong kam ke ka pinon kam ne ying ki jan kinap jong kam jong phi nadu ki khiu ki pliang pladu lun tingiru kum gani ka asosian ngidap da kata ka jing sngeusi banyak perkat sepang kata Henry wala kata ngimdu jingkermen nomor hakawai kalian OIP ubana jurong bang tip khambhai kata bro khoin Henry hangi ki breu le sing lak don ka jingkut lan adangi phai pat hakma ka jong blai ublai unsa ker khu yangi dakaba arsha laisha ya ka bangi la du no tiga kata ngim de ya ka bangin du jingkermen hapedeng kini ki ke bro khoin ti tang kini ki kitin makhnian tingin le ya ka ban pendam khma jong blai hapedeng kini ki ke bro blai unang ai the ka jingku nam ta jong phi le sikindon ki breu ru ya ka ba kinwan ya ka ban yarap lem nam ta jong phi hapdeng kani ka jingsyam jinjar ka jong phi ba ka jingsyam ha ka jing nong ha ka jing snusi ka jong phi jukum ka yeng ba pilamat mo piladu ya kani ka yeng tingin subu na ka jing ha ka jing wai ti le man wai rai ngawan ni ka ba aingu ame ablai ha ka ni klimat kin ko trai jong kani ka jamit jong kani ka sni kin ko tra bingidon kin trai ha ka ni ka shnong phojut kin ko pa ya ka ba ka wei kalong yeng klamat ya ka jing snusi kin ko trai haba kala duno ya ka ni ka yeng kin ko trai ka bla bamdu ha ka ding kin ko pa ngadwai kin ko pa mami atrai min lor kat lem mami kin trai bat kini ki long kemi long kapa kin ko trai bat kunjur bat ki khun kin ko trai mani ker khu ya ki kin ko trai ha ka jim ka jong ki kin trai ba kin nang la kin ko trai ya ka ba kin nang yo pat kin trai da ka wei ka ying kin ko trai ka ba thamai kin ko trai min ai mami kin ko trai ba min pha mami ya ta ki breu kin ko trai ki ban yarap ya ki kin ko trai kita ki ki breu ki jome kin ko trai ki ban yarap lem kin ko trai ya ki wei kin ko trai ki don kam ya ka ta ka jing yarap kin ko pa kum kani ka long ying ka ba men ta kin ko trai kala du si sai kani ka long ying kin ko trai ya kani ka ying ba ka ding ka bam du kin ko pa
ngadu kitiar kitar kudon hang ni haying kin ko trai kading ka baham lot kin ko pa ngadu wai ha kani ka por ba menta kin trai meker khu kin ko trai ya kani ka ying bat kumju kin ko trai meker khu ya ka jing em ka jongki makin nang la ya ka ban phai ha khama ka jome kin ko trai kumju ki khun kin trai min rim sumar kin trai min ai haki kin trai ya ka met ka bokot bakhia kin ko pa makin nang la kin trai ya ka ban pendem ha khama ka jome kin ko trai ba kumju atrai ha kani ka por ba menta ngadwai ru kin ko trai ngi kum kani ka seng jung kini ki nong le snob ha kin ko trai ka tulba kin trai mangi wan ha kani kin ko trai da ka min sim kin ko trai ka jing snow khia da ka min sim kin trai jong ka jing snows e kani ka ying kin ko trai i wan ya ka ban yarap e kani ka ying la ka long ka barit la kan long ka ba khndiar do kin ko trai ngatip kin trai min ker khu ya ki kin ko trai min pen roi khambun kin trai ya kini ki baro kin ko trai ngadwai kin trai ha kani ka por ba menta ban ngapan ki blo kin trai ha ka kerteng jong Jesus Kristus e ngadwai amen Da ka ban kang ngas nyau kan ai ku bla baro ki para member jong ki badai ka tulba jo ka mau kura dinit ki balaya poy kene ke jaka bat ngapen pau ka jing susi ke bakrau ya ke ba kene ka long ying kalamat ya kene ka jing bamdu no jong kene ka deng ya kene ka long ying ya ke ba kim don shu ya kitiar kitar ki ba ki penon kam ha kene ka ying ki jan kinep ki nadong sedang ki ba don ha kene ka ying ki ladu no mas ngeu ba don ki betu khna ba ki ong tangi ki jan Christmas ki ba ki kene ki kimi ki pa kila pentit na penta ki khun kila inglut khat bat mission sin ai ini kong di bakerteng i meritisla bat iba kerteng i honest boys imli ki badan sangut ki khun kila duk no ya kini kitar baro ka mesim ka jungi kum ka tulba nim sengola ban susong dan ban susa akijaka ki bangin nidan handrai la kalong khandiat khansat kum kadak ka jing yes ngolam ya pi kum kalong ying sem kalabat bolamat ya kini ki ka jing jenjar la ka jing du no ya kana ka ying ni wan hang ne bangi don kendiat soi bangin ai sngow hai pi kum ban yarap ya ki jing don kam ti jong pi pediang kini ki jing ai jungi bakin long ki jing kerku na ka benta ka jong pi bat na ka benta ka jong yiru bat ngabu ya ka apel ru ne bal da don kino ki kenja asyan lan ki risumet ki badon ka mensim ban yarap akin yarap kin sngoba ban saya yarap in ya kini ki arngut ki kalong ya kini ki arngut jong kana kalong ying ya ka baki don ru ki khun sangut te tang ka ta ki kentin kublai sibun